Kablejbon ngapdang sebai PCC na kaneka chana tam tak singi ka Government of Meghalaya Service Commission la shumer shlong ka court application nam ta ki nong chongshonong jongkari India ban pendap ya ke pos ke balaj dari ya ke pos ke balaj ka kating jong ke pos ka lower division assistant under the head of the department ta ka salary la ni ka pay skill jong ka ni ka pos ka long ka level 6 of the revised pay structure. Tika qualification ka day by class 12 pass lane HSLC or any equivalent from any recognized board or university. Tiki day ban pass ya ka class 12 sheneng lane lano ka lada ka sign ka arts lane commerce mo class 12 pass sheneng. Taya ki post ki barim ke bam padon ba pendap ya ka post ke badang thali nam ta ki khasi jantia lai tali ki post ki badang thali garu san tali ki post ki badang thali order SC ST ke way ke post ke badang thali ka total post ke badang thali ka long khandai tali ki post mo te pat ke post ke ba thamai ke fresh vacancy ke badang ki pen mi khat way tali nam ta ki on reserve ar sau tali ki khasi jantia ar sau tali ki garu nang ta lai tali nam ta ki ST SC bat ka total post kalong Henry pu art liki post bat total barim bat thamai kalong hnya pu way tali ki post taya kani ki application aya kani ka post mo phila ban apply bat phila ban yo ya ka center ha kini ki Shillong Tura Juai William Nagar bat Nongstoin nata hakani ka advertisement ya bat hakani ka post ki hakani ka post ka karta ka long bat hado live arts name nam ta ki general bat live news name nam ta ki ST SC kidang ai ya ka relaction sans name nam ta ki SC bat ST nado khat pras name hado live arts name mo karta jong kanika post mo nam ta kanika post ki application fees kalong laispa arpau nam ta ki general bat chiteng kane nam ta ki SC bat ST kamut chispa Henry Pheu nam ta ki ST bat SC taya kane ka application online application phila ban apply hapo ka official website jong ka MPSC www.mpsc.meghalaya.gov.in ada pi apply da ka way ka website te ken sari jak ya ka application form jong pi taya ka payment fee application fees phila ban siu da ka cash payment chalan debit com ATM card lane credit card lane net banking then namanta ka method of selection namta ki method kumno ba kin select ya phi ka nangkong pihak ban appear ke exam kane ka exam ka dai ka MCQ pattern ke English kalong chispa mak general and current affair prapau mak aptitude lai peu mak reasoning sau peu mak but basic computer san peu mak ka total mak kalong lai spa mak borok but aden pila clear ya ka main writing exam lane kata ka exam jongki kin khot ya pi ka personal interview tang kitu ki bapas kin khot sha ka personal interview ta kan mau lada pi ai ka fake clarification jong pi lane ki fake document lane ki PI fake mo kin sari jak epi haden ba pi lawan shaka interview kin sari jak epi bat kin sa ai ka punishment lada pi PI ke bam dei katkum ka ba pila dep mo tekan mau ban apply ke long ka ba khoj ka ba clear mo khanang ba pin sha man nakano tetang kum nehi namta kitu kiba long namta kitu kiba kwa bat kitu kiba ide katkum kajing don kam jong kane ka post phila ban apply na po ka official website www.meghalaya.government.in phila ban le hak to ka website ban apply hi dala deru phila ban apply mo hapo ka last date jong kane ka post khan rik Agos arjar arsan tetang kum ne ngene champion hak next video